O coronavirus ujat knyang jingpang uba sapriang state bat uba yabit uba kata iki benta jong uting kro ukmut bat ki benta jong kesyadem kaba penlong man syam shitom ha kaba ring ni penhiar man sim kidan bon jat bahagi ba kum kini ki knyang jingpang kiba sapriang keleng hendoi na peding kini ki knyang jingpang dan pat kiba ma bat kiba syarkai hadu kata-kata ha kaba sedang jong uba January jong usnam arajar arpau ke WHO kala itu ya we ujat kenyang jingpang coronavirus ubat mai ubala sin da kerteng 2019 novel coronavirus lani u COVID-19 ya uni ujat kenyang jingpang belatip kum u COVID-19 lalap hagari China haga bakut pat jong ubnai March dan kum bahan riu lak kena pelajar arspa arpu sangut kibriu hakeleng keperthai kibala syak penting kena bagi langat ha uni u kenyang jingpang kejingyap jeng kibriu na kadal jong uni u kenyang jingpang kalapoi syakasan po perahajar sauspa kat wengut bat kejingyap kelanang ki usted u coronavirus ulak ban ketak kelum om tangi kibriu henry ki merat kumjo uni ujat kenyang jingpang usapriang ha kajuk korukom kum basapriang ujat kenyang jingpang bayong klik kata kisah priang bat yabit lingba ka bajurho bat ka basenria om tang kata kila ru bani yabit da ka bakum kata ne pendai ki benta jong kadur keman ki kti ni kiwi pat ki benta jong ki dukat met jong unong pang belayo lupa ya kani ka jat jingpang uni ujat kenyang jingpang u yabit ru da ka bangi kum kata ki badep kata shwa da unong pang kum kanuksa uni u kenyang jingpang ula ban yabit lingba unar jingkang ya u baladep kata shwa da unong pang kidak kishin ki bapau sabar jong uni u kenyang jingpang kilong kababayong khle ujurho ubajur urendang ubaturkong kajingkiu jingshit berkabashim shitom bandring ni penhiar mensim da kabale kita sahaki benta jong ukmut utingkro berkajingta sega senam la ben penshisha ya kajingdon jong uni u kenyang jingpang kidak kishin lada kajing syak kata kampat jur kila banja no hapdeng lai hadu sansngi Henry lada kajing syak kata kalapur syaki benta basyapok jong kasyadem kala ban pur stet ru bat poi syadu utang leer bat syadu kitor kebapenlong banyo e kajingpang pneumonia kani ka khamjur hapdeng kibre bila no ka arta kitu kibren kajingpang kolong snam bat kitu kibre ki bomdan ya ka borya damet ka bakhalan hadu menta omdan dawai ka bala ban penkot ya kani kajingpang Henry ngila ban kiar bat sumari ladi ban lat naka ki kat tu kat ni kilat ki pangila ban yada ya ladi kilong hadien mapi jurho na senria bat hadien mapi lapin kre iki jingba bat shwa ban ba miki pide ban basat bha ya laki kti sat ban khot bha ki kti jong pi ada pi syam ba ki jaklia sat da kasabon bat ko saat ni pila ban penan kamru de ki hand sanitizers balashna kerpang mdei ban kershut ni pendei ki kti ni shimpria kti jong pi ha ki benta jong ukmut ni kashentur ni ha ki khmat jong pi mdei ban nek jan bat kibre ki belayo ya kani ka jingpang ne bat kitu ki ba pi suba ba ki don ya kani ka jat jingpang dei ban kiar ban don benta bat ki dongpang mbet ban peran kam ni tawal jongki ne ki sabon jongki ne ki shamwat bat ki klat bat ki we ki tiar pla dep penan kam de ki dongpang shet bahai ka bam khamtam ni ka do asr ka peleng dei ban penan kam la ka jong ye kitiar shet kum kitari bet ki wei pan haba shet ye ki jing shet harukom wat penan kam da ka jo ka jan lumar hadien ba phijur ho nesen ria penan kam de ki lumar balashna na ka kot beratip kum ki tissue papers bat brat shisendon hadien ka bujur ho nesen ria ada pisngo artatien ba phidon ye ki dak kishin jong ga jingpang phide ban pen i mar shikilat ajing sumar da ka ba phi batai shai ru hakinong ajing sumar shaphang ka let kawan ka jong phi khamtam ha ba phi let ne wan phai ni ki chaka ba chngai kabaran kam e kalong ban kiar ni ki chat jingbam kum ka dut ba kiwi pat ki chat jingbam ba klem shet bha khamtam ka do jong pimrat ka ba klem i bha kin mau ba uni ujai khnang jingpang coronavirus usapreng ba uya bet ha ka chu korukom kumbalong ujai khnang jingpang bayong khle the sumar bat yadai ladi shong khop hayeng bat kiar ni ki chaka pat ba